blay phi baro shkathut khubor jungi keren bos media network kimat ki bakongsan mentaga sni kilong priang burong ka HSPDP ya san phomut ki khot thamai jong ka seng hiar shuki lada phimla aban be eki namar ya ka an land transfer act la penthia HNYF kuntu ban pen kre shuai ki khna puli shwa ban pen trekam ya ka common university entrance test but Snokti ka Royal Enfield Riders Association bat ka North East Festival Arhajar Arpuar da ka bapen long da ka bike rally. Tementai ni apaj ki Khubor ki bakham banya. Ka Seng Hill State People Democratic Party HSPDP Ribhoi District mentakasni ka arpu khandai tarik uyayong Arhajar Arpuar. Kala penong ka jingyalang priang buram ni kisan phongut ki balawan ban penyaso no yaladi kum ki khot bakura bat ka Seng HSPDP Haribhoi District. Yakite kisan phongut ki bawan ban penyaso hapo ka jingalam uba CC misil uba deru UIS officer uba la shongthan la priang burom do president rangba ka Seng HSPDP uba KP Pangyang haka jingsa khilang president ke HSPDP Ribhoi District uba PB Silyang lembat kinong ketkam kinong kershan jaga HSPDP haka jingalam pala long mentakasni ha auditorium hall jaga Omsning town dorba rangba but iwe per kinagalam ni ke party Hak parti isi SPDP, hak mat keliat bandon kini election MLA Arpulai, nganmut benong kini kadak, bagari ke parti, saji simpat, dan ki imbiang, saji simpat kin win ki kau, saji simpat kin ki mau, kebutuh usus utam, ladang ngambaklah kan day kan urlong ya kini ke parti SPDP. Kalau tak pentasan pulai di Islam ngeru berseng ya kan. Kehendak ke HSPDP Islam ya state Meghalaya. Bad apa kehendak kumta kumno. Bad ini ke parti ke jongi ke HSPDP kabangadon benta ban hoi kidon ke parti ke HSPDP ke perta no state no rest apa tahu ke state Meghalaya. Tanpa hak Islam ke bayele ya kan ka State Meghalaya na du kasnem ka khandai spa rup ho tu kuwai ni parter ternai leile lang ha lama jo ka all party mo ka Neutrap National Youth Forum kala pen pa ka jing persajur halor ka jing pan palat jong ki khar harijan ki basa hayo maulong shu ha bakran siklat pakai Khubor ka Seng kala pen pa paladai ki briola jong la shu kendang da ka bor ban pentrekam ya ka nu ka project sorkar da ka baai nuksa ya ka jing pentrekam ya ka project dauki bypass kat ayu ban kendang kini ki khar harijan namar kate kajaka kamde hiru ko jongki kini ki deitang kinong tre sarkar ki ba dalakur ka por tre jongki ki haban nait phai biang shala ki jongki jaka kajing bu muslim jong sarkar kajing pendile jong sarkar ki yangte kana ailat shu eki bakin nang yo bor nang peni ki puj ki yu jongki te na kalyang jong ka Seng yen sha lele taro hardet adang la poi ka chama poi ru compare Lada kita kisku bubun kita merjuni, kita syak nak Porsche lagi syak kendang sarkar, syak pendek wat kehidupan PGM wat penon kami gini, apa kena untuk projek kebahaya kawan kunci surat ke Furlien gini kita ya sarkar kali amu kita merjuni, kejupuran sarkar gini kendang beda keboran, apa di force, apa di pulet tengi ngelamat gitu Shillong tu dah tiru, dan kita lagi membuat suatu wat, mana aja sarkar kali amu kendang balik. Te belai pat iti te dan ayu mungkin ni sarkar ri wasapun lada kimla ban wen ikti kan bahar ni harski hiara na ski ki dan don kam dei gani ga residential ruki begin sa permanent hang ni dan jakai ki no ingin persab ni mar ya ka an dan transparan la dia ka Seng hitu central body hne ka sngi ka phandai tari uyayong kalapan pau ka jing persajur halor ka raj ka sarkar ban shnai ki jaka khalai he niki casino ha khana para bajorabad Ribhoi district hakashi sha menteri rang ba ka jela ka hitu kala kadau shai ba ka jingrai pen kala jaka khalai ki ka tu ka ni ki jaka hajela kan kta margyong ya ka jela hi baro ka wei shu ru ki lapan pau ba ka ni ka jing khalai kan kta jur ya baro salonsa Tengin pediang hi ba minum syak dalai bagi akum kini ki kasino ki penwan hapo celah bejungi bat hapo ke gazer klaim dimension bandong ban sna tang hapo khana para jorbat bat sikota sigwela ai license kila abi ban sna hakano kono
let's say hamne ka pausai ba kum bese tong ba sala ku chief minister jing nang shatang ban farang henry ka anyu dan nang bhaban pule pati sphang ka hapo ka notification ka kren kum mai ule kum mai te kum bangi te phi ka jilla jungi ka bon ki rungai kristan bangim ju entertain bat ngim sha hero ba ngin ngop ki kam khalai bat ki kam sne ki wat bon ne kilong kme kilong kpa ki ba hadu mentang dang ya khun ban jele persya kumi ka kiat drop dan dalawan ka khalai le ke ba ma tang ha benda bat jeng bat sem bat ya ka tengaru kum balong hapo da support jela ki kidang hab benda tengi kum ka seng balam ko pe cek em lang salam jong ko jet mendrio inum pedang satya kum yikine kam khalai ki ban wan hapo we jela ka jong Halor ka raja ka tanat puli puthi ka jela ban pentre kam mardor ya ka common university entrance test ka badang yat haka jinya kran na kalyang ka seng hito kala penpau bakane ka rai kan kata shibo ni ki khna samla puli ki bahab hapo ka Meghalaya Board of School Education haka shithi shong menteri ka tanat puli ubalak man rumboi ka seng hito kala penpau babu na ki khna puli jo ka jela ki hab hapo ka embos bat kamlong ka pasuk banchu pentre kam mardor ya kane ka rai klem da pen biang ne pen kre ya ka jingdan kam ki khna puli decision shaka government jong ka Meghalaya bakin shim da ki lat kilenti bante lakam kam tam ye kami ka sab cyber cafe ki ba tak dor hadu news pa praspa bagi kena ki la complain chungi ba ka face ka daisan sanpo mir ba check lang ba ka website ka register online ki jungki ka jing thamu jungi ni wan nan kong yang ban persat badai ba hadu menta yim phati I ya kita ki center tengin dala kendu hang tu bat markhamat bati education minister ila yathok kala don ka jing ekran verbally ka jing tho bakin set up ya center man laki district ban ai ka coaching ya kini ki khna ki ban yale ka ka kwet exam tela da ja bakane ka facilities kam biang shwa kini ki exam ina ka len ka sang ngimban se bangin shim da koi ki lat klenti ban ekran ban pembore ka sarkar man pembiang ini facilities kumshi benta banes nok tilang haka North East Festival hajar arpuar ban rakhe ka jingdap bahnyo pusan snem ka jingyo lat kari bar ka jingdap sanpu snem ka jingyo jilla bapura ka Meghalaya haka arpu khandai tere uyayong hajar arpuar ka office u deputy commissioner ka Ribhoi district nongpo kala penlong ka rally ki kali arshaka lani ka bike rally ya kete ka jingya la sedang shua na office UDC da ka jingka we lama UDC u arpit upadhai bar ka jingya kalong na nongpo sha bernihat bat penkut shadu umroi Rasa khilang ya ketika sengi da kajingdan uba MB Tongper additional DC uba Didi Umdor President ka Royal Enfield Riders Association ka Jilla. This initiative of the 75 years celebration of the independence, the Azadi ka Amrit Mahotsav, and a big gratitude for all the bike participants who have graciously come here to celebrate with all of us this bike rally and your support for this thing. It's very like when I got to know that you are so much willing to be a part of this thing, it was a big thing for us. And this is in fact a very significant day because this is the Northeast Festival, and this is how we kick off this festival. And there are three banners where we celebrate this festival. One is the Azadi Ki Amrit Mahotsav and your 50 years of Meghalaya statehood, and the most important one is Beti Bachao, Beti Padhao. And this is an aspirational district, and I would just like to inform everybody here and the press here that the moment DC sir took over as DC, we were number 5th in the entire country as in the aspirational district. So a big hand. Commissioner, thank you for inviting us with this program where we are celebrating this 75 years of independence, 50 years of statehood, and then Beti Bachao, Beti Padhao. And thank you, Badampe, for being kind enough to call us to participate in this rally and this celebration, Konglinda. So I wish again the best to Ribhoi district under your leadership, sir. So we hope that by the end of this year you will be number 1. We will be, because I've been here, we will be number 1.
Dah kitu ki Khubor ngila poi syaka pakun tak hadu bangin dia syambiang Khublai Shibun.